Ngapring sing ubhai pi sachisin share kan ka YouTube channel kat ba pinang ngap kat ba pinang syak skor kan ka khubor ka chong oblai ngai skam oblai on kor khuya pi iwei pe iwei ka bangala pen syong nong rim yaka naka shiti syak Hebrew kolong basaw kod khot ka ba khan riu ko ong to wan hajan oblai naka jingslor ko ki para bagi man jonga ektin jong oblai ka khot yangi bangin wan hajan jong naka jingslor bad naka jing skam kat banginang ya syak kan ka khubor tongin pedam ki klik ha ka jing dwai sachisin Kokpa jingi ubah neng sesisen atrai ngi wan hakmat jong me atrai. Peren kami nga usyakri ubarit jong me atrai. Nakabenta ka burom jong me kat bang ngadang yasam ya kting jong me ha upai lang ubayu asngau berba syak skor atrai. Men pli ya ki do anu ke jong atrai. Men pli ya ki jingkang ke do anu ke jong atrai. Kenang ba kan ka khubor kan rung bat kan chongsa ha ka jing im ke jong. Pen thamai atrai ki baro ki jong long rim kejongi kadua keteng Jesus Christ amen palok si sen ka Bible ka khot yangi bangin wan hajan ublai daga jingslor bangin wan hajan ublai daga jingslor namar hakan ka perthei ka bangi immenta kalong shisha ka perthei haba ki jing bar ki jingma ki ker saudong yangi lada dai ki jing ki bangi ya kendu shimet lane ki jing ki bayang kendu hayeng hasam lane ki jing ki bayang kendu hasnong hatau bad haka imlang salang ka jongi kan mau kini ba usoitan owan ban pentami ya ka jingmut jing perkat jongi kat hado ba ka mensin kam la syu ban yale bat ka persai Arai kan ne ka benta ka khot yang bat ya pi wat hapdeng kum kita ki jing ki bangi ya kendu arai tongin tur tongin jan sya ublai da kata ka mensin ka bomting bat ka bom khau arai ki ba shlur bat ki banut ko ki para bagi men jonga kalong bas ngau tenat kalong baka jingkeli kalong kumno ken ada ka jingkeli kalong menta yang ngap yapi kumno ken ngin wan hajan ublai ngin lech wat syae ya uta ublai bar uta ublai udon hae kanu ken kata galenti ka bangin jaj kenang bangin ya banwan syajan jong ka juba ku basyai kalong ka jingwan syajan ublai leni hajan ublai dai lamba ka jingduai bat ka jingya selok bat ka jing ya kren bat ban ya thuru ya ka jing don kam ki jongi ki bangi ya shem ha ki jing ki bangi ya kendo bat ka dai ru lamba u Jesus Christ ka bala ban penwan hajan yang sya ublai u Jesus ulong kalenti sya ublai ong ka Bible uba long ukpa uba habneng bat u Jesus ulong kalenti bat ka jing shisha ru ke gospel u Yohanes kalong ba khat sa ko khot ka ba hinriu ko ong u Jisu ulia thu hangi nga ubalong kalenti bar ka jing shisha bar ka jing imde om don uba wan ha ukpa harai tang danga kalong bas ngotenat om don uba wan ha ukpa light da u Jisu kumta kani ka benta ka pen kan mauru yangi baladangi wan hajan ublai urun wan hajan jongi u apostol Jacob u angkum ni to wan hajan ya ublai te un wan hajan ya pi to thet no ya laki kti ko pi ki bapop to pen khoi no ya ka do nut ko pi ki basen drop men sem Jacob kelong basaw ka dekot ka bapra ladangi wan hajan ya ublai un penlong yang ni ki baklan ong ka ktin ublai ha ka kitab Nehemia kelong bapra ka ba shipel ka ongkum ni onda kumta ula ong haki to khilet to bam ya ka baklen badi ya ka bathiang namar ka ne ka si ka long ka bakentang ha utrai jongi u ong lemne wat ngosi namar ka jingkmen utrai ka long ka bor jongpi kita ki bawan hajan ublai ki yo ka bor jong utrai ban ya le persya ya ki buthap usoitan ki yo ka bor ban ya le ya ki jing ki baki ya kendu man kesngi ladangi wan hajan ublai u ai hangi ya ki jing don kam jongi the gospel u Matthias kalong ba hinriu khot ka ba lai pho wei hadu khot ka ba lai pho lai ka ong kumni namar kata wat khuslai da ka ba ong ka ka bangin bam lani ka ka bangin di lani ka ka bangin kup naba kita ki barok ki gentle ki awan naba ukpa jong pi ubah habening o tip ba pidon kam yakini ki barok are pinya wat shwai ki hima ublai bat ya ka hok jong ute yakini ki barok on sa ailang tam happy ka Bible ka ong ladangi wan hajan ublai un pen sleru yangi wat ha ka bangi thmu ban jing yalap ya ka gospel ka jing pen im ha ka gospel u locus kalong basaw khot ka ba khat pra ka ya thu yangi ba umen sen ba khoj ublai upen slek yala ujong ukon u Jesus Christ ban ya lap ya ka gospel ha kita ki baduk lani ha kita ki badon kam bat kumta ka dai yanga ba ya piru kumju kum ki Kristan balada don
na preng jongi ki bakwa ban ki batrang ban yeng ban yalap ban penbena ya ga gospel ka jing penim ka don kami ngi banwan shwa hajan ublay da ka jing shlor kenang bangin yo shwa ya ka jing pen sle umen sin mako jong ublay bangin yo ka bor ban yalap ya ka kting jong ublay komba u apostol Petrus u apostol Paul ban ki wei de ki yo ya ka bor ban yalap hadin ka jing pen sle umen sin jong ublay kini ki long kato kat ni ki banga kwa ban pen kan mau ha preng jong kum ki samla bat kum ki kon kristan habangi im ha kan ke perthai ke ba ka perthai ke bakan riang bat ka perthai ke ba mutlak ke ba don syu ka jing sngaw shngan ha ka jing im ya Allah se danru na preng jong ki ba jumat ya ka jing ya le ha ka jing im bat ha ka yeng ka sem ka ba teng teng ngim sngaw kwa syu watang ban wan sha ublay ha ka jing duai ngi klet no wat ban duai ublay ha ba ki jing kalaban kia ha ka jing im ka jongi are ko ki para ba ki man jonga are tongin kan mau bakum ha ka talay ka por ka ba ngi ya kan du ngidai ban wan shajan ublay ngidai ban wan hajan ublay da ka jing shlor bat da ka bangin bread bangin IT no yaladi bangin IT no ya ka jing barok ki bangi ya kan du ha ublay ko ki para ba ki man jonga ublay u khat yangi bangin wan shajan jong u ong bread no ya ki jing kit ki bakhya jong pi barok bangan IP ya ka lengkor ko ba sting ko gi para bagi men jonga u jisu kloi ban ya rab pi wei pe wei la pi wan hajan ublay daga jing shlor ba pi wan ha ublay daga jingai pi wan ha ublay daga jing shisha na ba ma u ulong ka jing shisha ba ma u ulong ka lenti sha ukpa ko gi para bagi men jonga kani ka khubor ka khot yangi manta ka sngi to blen ko khu pi wei pe wei la ka banta ko buram jo amen